Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Pilihan supaya pi baro syaga batisi TV rengkat bat kimat jonggane ke janmien kasni yo shlong kan riu tarik Jymmang arjar atun riu ini khmi shwaya kimat Khubor na ke Jylla nin ke janmien ka Jymmang jong ki menteri sarkar jong ke Jylla kala sim yakini kirai kata ban menjur nengkong ya ka jingpen kiudor ban shalan ya ka kiat na sabar ka ban kot live hong ka silitar khnang ban kentiu ya ka jingpen mi pisa ke Jylla ka kabinet kala menjuru ban regularize ya ki khandai pu prangot ki nong trai ad hoc ha ki department beper ki baladep tungkam ha lani shwa ka lai pu itere kuno pra jong snem hajar new ka kabinet kala shimru ya karai ba ginu gijing pen kiu dor ki bapalat ya ka arpusan percent ha ki project jong sarkar kin hab ban yo ka jing menjur lengba ka kabinet tang naga finance department ginu gijing tei hapo ka Meghalaya building bylaws 2021 mentakim don kamshu ya gijaka ke bahe namar mentala kampenrit syaka life hunyo jar sanspa square feet ke jing he lane tang khat san hajar square feet ka we ke jing tei kum ka yeng sa basa gijaka sumar ke jaka hikai bat ki we Kador bantai ya ka New Shillong Water Supply Scheme Phase 1. Kalakiu da arspa khat new klor tengka kata naka sanspa sunfly klor syaka new spa new po klor tengka namar bahab ban penkenria ya ka dam hanong hali. Kakenhun menteri jong sarkar Jylla kala menjur ban thiet bet ya kijaka kumba shispa khat pendai ekar AA ha East Garo Hills but North Garo Hills. Bantau yaki project penroy nang Nisha Khmat. Kentup yaki mini secretariat ki jaka sumar bat ki school ba. Sakawai ka rai jong ka kunhun menteri kalong ban bu nam no yaka khasau kapala tip hakaktien pareng ka chocolate masir kum ka dok ha jong ka Jylla. Hagajing pen kenria kam thamai ya ki officer sarkar la pen bet ban pen kenria kam no ya ka deputy commissioner jong East Khasi Hills district ka kong RM Kurba kum ka commissioner and secretary jong ka home police bat hagajaka jong ka pan on one da u deputy commissioner ka Ribhoi district u Abhilash Baranwal. Kasorkar kala menjur yaki prapo teli ki application shna homestay hakapa san teli ki dana rilom kasi jaintia bat na them Ribhoi. Nalor kata kasorkar kala mang pisaru lai point prapusan klor tengka ban ai kasong jinyerap yakapa menteri rang ba ka Jylla Konrad ke sang maula sam yaki shiti mang pisa hapo ka community led infrastructure scheme. Kajaintia Students Movement kala dawa yaki bor peniat jong ketanat pulih putih ke sarkar Jylla ban buno mardor ya kajaka tho examen Common University Entrance Test hari lom jaintia kenang ban pensuk ya ki samla pulih ki badang angnut ban beteng ya kajing pulih ha ka bachelor degree. Lengba kajing Shimkia jong u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District harangkat kajing itray lang bat ka Deputy Commissioner jong ka West Karbi Anglong. Nin kasngi lalaban pelong ya ka Peace Talks ha ka Shnong Kanduli ha ka ba kajing mu jong baro Artli District kalong ban wanra ya kinong yalam Shnong na tapat bat na lapangap ban poi sya ka me jong kajing ekran yesok halor ki kenram ki baja ha kaput na do mensyum snam. Kumta haga jingi keren hapadeng jongki kador bar snong lapangap kala lum ya kador bar bekerki bani keren halor kani bat kilarai ban priang ya ka jing panpor bat kin sange shwa ya ka jing tmu ban tursya secretariat da ka jing kermen bakinyo ban rep biang haki jaka rep jongki unong hikai jongka KGP Girls Higher Secondary School Shillong Babu kular kong jirem ulai kublai ya ke sarkar Jylla kabala menjur ban itu ya ka ktien kasi bat garo kum ki ktien sarkar lani ka official language hadin baka kenhun menteri dangshen
Kala menjur ya ka ordinance, but ula kentu bak sorkar ka dayban ay ya ka jing bata ya ka Meghalaya Board of School Education, bahkan ailat ya ki kena school ki bayakun ya ka examine higher secondary but secondary school leaving certificate ban jit lagi kwa ban tho ya ka examine hakaktien kasi garo lani hakaktien English. Shosho babu kular khong jirem ulapan pau ya ke jing sungkhia halor ke jing tenrong kam ke sorkar hagino hikai ban phaklum ya ke census lene ka khana samari nomor bakani kan khta ya ka pule ke puthi jong ki khana school bat ula ong baki no hikai kimdei satya ki robot ban trei kam kumba ar ne lai genta ban lech rung shaki thliu yeng jong ki nong shong shnong nak banta ban lum ya ka khana samari. Kinong yalam jongga Khasi Students Union Southwest Border Circle kila lek ban IT da dorkas how member secretary ka Meghalaya State Pollution Control Board halor ka jingkalarong jongga wa prang kepadon ha East Giant Hills District. U Education Secretary ka Seng usamla Adrias Talang. Ula ong ba ka jing IT ya ka jing to show member secretary kalong buun pa to kit benya halor ka jingkalarong jongga wa prang. Kiding ke belatung dau Menteri Ketenat Kampo Yeng ke Sorkar India u Amit Shah lembat kiwe ki kenram kilendan haka arfusan tarik u naitung arajar arfuwe haka balas dang ya ka project ban penjerngam ya ka sora laneka sora afforestation project layu i pamenta kini kilom beselen jong ka sora kelas dang jerngam bat kiding kila plung lasan bah. Kaseng longkme new nong stoin kala penlong ya ke jingyalang na ke benta ban pensungtu pai ba halor ke jingdon kam ban penkhut ya ke jabo bat ban penek pensa ya ke jingkhut jing suba jong ki arteli ki wa ke bodon hapo sor nong stoin kata kawa non ba bat kawa non deng. Ha ke jingyalang kabala long ha market complex jong ka snong new nong stoin ladon lang ru u MLA ka nong stoin constituency ba Gabriel Walang ubalalong kumukongsa. Umajulek manosnem ka Sanshnong Youth Welfare Organization kala penlong biang ya ka School Sports Meet 2026 ya kabala penuai no nin ka sngi hakaba daki pautli ki school kathan kila wani shibenta ya kabala penlong ha marbanyang senyong football ground kababaro ki jukot ka madan yasit. Mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng kari. Katba ke Jylla Tamil Nadu kadang up ya ke jingtau ya ke sorkar bertemai. U Presiden ke Tamilga Vetri Kazagam. U si Joseph Vijay ula wadlat ban yo ya ke jingkershan na ki sengsan Pyrthei ban tau ya ke sorkar klek kaulang hadin baka parti jong u kalalong ke parti ke bajab shispa prateli ki seat ha ke yeng dorbar tau an ke badon arspa lai pusawngut ki dekot. Kinong yalam jangka Bharatiya Janata Party negasngi kala kento teng ya ka menteri rangba barim ka West Bengal ka Mamta Banerjee da ka bakno bakala dukno ya ka ikhtiar pai ba bat kala nang trot shushu ha ka sain Pyrthei. Ka Bharatiya Janata Party West Bengal unit kala rai ban kiar nak ba penslor ya ka jing pet seng jong ki nong mikman bala syajiet na ki weipat ki seng sain Pyrthei bat ban kiar nak ba pediang ya ki haka kenhon jongka. Kiren Rijuju Menteri Kesorkar Pedang Bukmi ya ketenat Parliamentary Affairs ula kento yo Rahul Gandhi bat ya ke seng Congress da ka baong ba ka jingmi jongka Congress haka election ka pen ya ke jing bumla khikli shu jong ki nong yalam gani ka kenhon. Ki MLA ki badang susha jet mai jongka AIADMK kilaya kenduk ha Chennai negasni bat kat kum ga thmei Khubor na ka party laya thu ba ka AIADMK kan ajing kershan nabar ya ka sorkar jong Vijay na ka benta shisnem kenti. Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sharma ulalek banyak kenduk ya ulat ka Jylla Lakshman Prasad Acharya ban ai ke Siti Hershuki ban plelat na ka benta ban tau ya ke sorkar tmai balayalam da ke BJP ha ke ni ke Jylla hadin ke jingjob ha ke election syaging dorbar tau ai.
Presiden ka Assam Pradesh Congress Committee Gaurav Gogoi ulaong ba ka party ka buram yakarai jong kipat ba ha ka election badang syudep long shen siya ka ying dorbar thawan bat ulaong ba ka party kan yaitre nagamenta ka roy ka par jong ka Jylla la ka long hapo lani shabar jong ka ying dorbar thawan MLA jong ka BJP BP Harish ula ban syakem hak baya day bat ka mokot duma le beejat hadian baka ying bisyar bakerpang nakabenta ki MLA lani ki MP kala penmi ya ka hukum ban kem persyaya ki pulit ka Assam gila kem ya way brio bala suba ba udon jing day bat ka kenhun le no United Liberation Front of Assam Independent hagapor bakidang penlong ya ke jingkhenra ha Sivasagar District Haga jingkan ragi pulit kila yok kurupru ya ki tiar siat bat ki tiar Pyrthei. Ki riu syukur kila lek thok da kaba pengat BA nya way u bank manager u bala syongthai hapo ka digital arrest na gabenta san pusau sngi haga thain bandup jong ka Mumbai da kaba dawa pisa jan sapway lak tengka bat berngem ru ban pengat ya u haga kampen Pyrthei bom ha Delhi lapen tip ki pulit ka Mumbai negasi. Mentang ni pai syakimat Khubor nak Kylleng kiri ke Pyrthei. Presiden Jongkari Amerika Donald Trump ulaong baga Project Freedom kabedai ke senjam ban pelat ya ke jingyai lailot ki jahat kitmar balai lam daga Amerika leng baga Strait of Hormuz kala syak pensange nok sipor hadin bala don ke jingye kren bat ke Iran bat ke jingkerpat negari Pakistan ban ki wei kiri ke Pyrthei. Ka Amerika kala terwa ya ka rai jong ka United Nations Security Council ka bakeno ya ka Iran baka bu jingma ya ki jahat kitmar ha ka Pyrthei ban ka pentut ya ki wei na ki lenti ya ka bakongsan tam ha ka Pyrthei kata ka Strait of Hormuz. Presiden ka Iran Masoud Pezeshkian ulai kren leng ba ka telefon ban menteri rang ba do ka Iraq Ali Al-Zaidi ha ka ba Pezeshkian ulaong Baka Iran kalong kebala krek nak kebenta ke jingye keren hapok ke kendon jong ka ain ke Pyrthei. Nrei kan pendem ha ke jing siap penbor. Secretary of State kari Amerika Marco Rubio ulama ham bagi kam jong ka Iran kilap panuan rakyat ke jing bemsngan ha kaliang kayo ke kot namar ke jingye kan at Strait of Hormuz kaban keta ya kayo ke kot jong kiri ke Pyrthei. Hakawai pat kaliang Marco Rubio ula penbor ya ka China bat ya ka Russia bantuklar lem halor ke jing ke bemi na ke jing kan at ha Strait of Hormuz hakaba ula maham ba kiri ki bayarap ya ke Iran kila ban mat ya ke jing ha ke jing syak penjari kendon khajna hakari Amerika. Unong aiktin jong ka United Nations Stefan Dujarric ulaong bagai United Nations kapriang sobhaya ke jing sange Asiat Pasipor balapan benada ke Ukraine bat ke Russia. Ke Spain kan pediang ya ke jahat kitmar ke balajer kerteng ke MV Honduras ha Canary Island kat kum ka an juga Pyrthei bat na ke jing sngo para brio. Na kadau balalap baki don ki bayo ngat ya ke jing pang hantavirus. Ya kani laong katanat kakot kakia jong ke Spain ha ka kerwa bala pelaj haki social media. Ka Presiden Jongkari Mexico ka Claudia Sheinbaum kala raki ya ka 5 de Mayo daga ba penbena ba omdei ban don kanu ka bor banabar ban betha ya ka lentia Jongkari ban bagi nong yele persya ha ka san Pyrthei ki bawat jingkersyan na syabar kila bu lepa ya ka nosip sniu kepala ap lepa ya ki. Menteri Ketenat Kambari jong ka Cuba Bruno Rodriguez ulaong nin kasni baka Amerika ka syule arsap ban berngem da ka pendon kam yaki bor sipai ban penlailo ya kari hadin palat reu post nem ka jingkang ya ka yok ka kot ka kai peteng bat ka pisah tengka. Itu kilong kimat kublai.